Ki hynñiew shnong hapoh ka lama jong ka Hynñiew Shnong Wahlukha Association lem ka Sonarpyrdi Ecotourism and Socio Economic Development Society ki la byrthen ba kin ym ailad da lei lei ruh ïa ka kompani Star Cement Private Limited ba kan pynïar ïa ka par Mawshun ha Bri Shyrnot, namar ba kan long ka jingma ïa ki kynja ba im bad ïa ki nongshong shnong kumba la dep mad ha ki snem ba la dep. Ka jingsngap bishar paidbah ïa kane ka kam la buh ban pynlong ha ka 19 tarik mynta u Risaw. Ka Star Cement ka la thmu ban pynïar ïa ka par Mawshun ha Bri Shyrnot ha ka jingheh kaba 42.051 hektar ha Bri Shyrnot, Narpuh, Elaka ka East Jaintia Hills. Ba kren mynta ka sngi sha ki lad pathai khubor, ki nongïalam kane ka seng, kynthup u Bah Wamsa Talang, u President ka Hynriew Shnong Wahlukha Association, u Bah Rimon Shylla, u Advisor ka East Jaintia Hills District Swimming Association, bad u Bah Dayapherbha Lamare, ka Sonarpyrdi Ecotourism and Socio Economic Development Society, ki la byrthen ba kin leit tied jingkhang sha ka ïing kashari ba ha khlieh duh jong ka ri, ka Supreme Court, ban tuklar lada ka Star Cement kan ïaid shakhmat ban khlong Mawshun na katei ka jaka. Katkum ka jingkam jong kine ki nongïalam, lada ailad ban khlong Mawshun ka Star Cement, ki nongshong shnong kin don ha ka jingma naduh ka jingkylla bih ka Wahlukha, ka jingsyllem ki khlaw Narpuh bad ki jingduh jait ki kynja ba im. Jingpyrshah, ma strongly oppose ïa kane ka jingpyrshang jong kane ka Star Cement ban expand ïa kane ka mining lease jong ka. Kumba ngi la tip ba ka jingheh jong ka ka long haduh 42.051 hektar. Ïa ka jingdei bad kane ngi pyrshah jur ïa ka jingdei bad kane ka kam. Kum kawei na kine ki association kaba don hapoh jong kane ka thaiñ, na liang jong nga bad na liang jong kane ka Hynriew Shnong Wahlukha Association, ngi sngew pyrshah jur halor jong kane ka public hearing jong kane ka Star Cement. Halor ka nongrim ba ngan batai tang katto katne, kumba la ong shakhmat, ba ka don ka jingktah haduh katta katta ïa ka thaiñ hi baroh kawei, khamtam ïa kane ka Hynriew Shnong kaba naduh Bri Shyrnot, Lum Tongseng, Sykhrie, Sonapur, Sonapyrdi, Chymplong, Kuliang, Borsara bad kumta ter ter. Kumba ngi la tip ba kane ka Wahlukha ha ki snem kiba la dep, ha ki snem 2008 shaneng, don man la ka snem ki jingkylla rong jong ka Wahlukha, da kaba long kum ka rong umphniang kumto, la ïa kerosene oil mo. Bad ki jingïap jong ki jingthaw bih man to ka wah kam dei shuh kaba kai. Ki mrad ki mreng kumba long mynta, wat ka Forest Department ka la buh ïa ki signboard ha man la ki lad ki lynti, wat ha ki National Highway. Bad ka la don ruh, ka la form ruh ïa ka associate, ïa ka eco sensitive zone. Bad da ka jingdon jong kine ki factory ka long ka jingduh kaba khraw. Kumta na liang jong ngi, ngi don ka jingpyrshah ba ki jingthung jingtep, ki umbam umdih, ki khlaw ki btap jong ngi kin kylla syndon lut.